MeghalayaPost.news. Hynñiew. Ynda la kut ka Lyngkhoi pyrshah ïa ka Friend United, ka jingïalehkai ka long hapdeng Ka seng samla Byrnihat Parish ha ka jingïalam u samla Jude James Syiem lem bad ki samla ki la lah ban pynkut noh ïa ka sumar penalty shootout ha ka sngi Saitjaiñ ha ka madan ïalehkai kaba don ha Byrnihat Parish. Ha kaba haduh 144 tylli ki kynhun ki la wan ban shim bynta ha kane ka sumar penalty shootout. Kum ban pynpaw, ka seng samla Byrnihat Parish ka la pynlong ïa kane ka penalty shootout ka long shi bynta ban pynmih pisa na ka bynta ban pdiang ïa ka Youth Convention ki samla. Bad ruh ban pynbit pynbiang ïa kiwei kiwei ki kam kiba dei na ka bynta ka jingïaid shaphrang ka seng samla Parish Byrnihat. La wan ban pynhap pyrda ïa kane ka sumar penalty shootout da u Working President ka RBF u Bah Leander Nongshli kum u kongsan bad u Bah Neversat Makdoh, Sports Secretary ka RBF kum u symbud kongsan ha ryngkat ka jingdon lang ki nongïalam ka seng samla Byrnihat Parish. Kum ka jingkyrshan ïa kane ka seng samla Parish Byrnihat, ka RBF ha kane ka sngi ka la ai ruh ïa ka song jingïarap lyngba ka pisa sha kane ka seng samla kum shi bynta ban ïadon ryngkat halor kitei ki kam babha ban kyntiew ïa ka bha ka miat ki khun samla ka Parish. Kaba ngam poi pyrkhat mo, lehse ka sien banyngkong kaba nga ïoh ban ïuh kjat hangne hapoh jong ka parish. Nga ai khublei ïa President jong ka Jingseng Samla Parish bad ki nongkitkam jong ka parish, ka Balang Shnong baroh kiba don bynta lang kumno ban pyntyllun ïa kane ka kam ha kane ka sngi na ka bynta ban raise ïa ki fund, la ka long ha kano kano ka bynta na ka bynta ki kam jong ka mission. Man ka sngi nga ïaid nangne na poh jong ka, nangne na lyndet jong ka parish. Namar ka don ka ïing ha Dihal mo ba ngin dang shna mynta. Ngi la jan dep, lehse nga la long u nongshong shnong jong katu ka thaiñ haduh mynta. Lehse kiba bun na pdeng jong phi, phim ithuh ïa nga, nga ruh ngam ithuh ïa phi. Te to compare kata dei ka jingïaid lynti kum u briew. Te kane ka por ba mynta, kum ka RBYF ngi wan hangne, don working president jong ngi Bah Leander Nongshli, don u Bah Frankie Nongbri, uba long kum u vice president jong ka Byrni Circle, Bah Frankie Bahlung, bad ki paralok kiba wan lang. Ka jingwan jong ngi hangne ka janmiet, hangne ka por ka don na kawei ka bynta, kata ka long ha kaba ngi wan ban sakhi ïa kata ka jingïalehkai jong phi kumne kumba ngi ïohi. Ngi kyrmen ba kiei kiei kiba phi leh, nga ngeit skhem ba dei ka jingïalam ba stad ka jong U Blei. Namar kawei pa kawei ka sienjam kaba kum ki briew ki leh, ki thmu kano kano jingim jong ki, ka dei kaba U Blei u la tip bad kaba U Blei u la pynïaid beit ha ka jingim ka jong phi. Ngi sngewtynnat, ngi sngewshngaiñ ba ki don ki parish kiba lah ban buh ïa ki skul na ka bynta ka ban ai ka jingnang jingstad, ka pule puthi na ka bynta ka jong ngi. Haba ngi compare bad kiwei pat ki skul, ngi ba kine ki skul kiba la run da ki private school, ki seng kiba ngi khot, ki dei kiba paw bha ha Meghalaya. La ka long ki Saint Anthony, Saint Edmund, kumta ter ter, kiba run da ki father, ki sister, ka kham itynnad da ka rukom pynïaid skul. Namar ba ki shim ïa kata ka jingpynïaid kaba ïaid beit, kaba ïaid ryntih. Ka jingsacrifice jong ki nongïalam, ki father, ki sister, na ka bynta ka jong nga, ka jong phi, ka long kaba ki aiti met bad mynsiem na ka bynta ban wanrah ïa ka jingshai, ban wanrah ïa ka jingpynitynnad ha ka imlang sahlang. Namar dei da ka jingnang jingstad kaba ngi lah ban rat dyngkhong ïa ka jingduk, ïa ka jingkyrduh bad ïa kiba bun ki jingeh jong ka jingim jong ngi. Ka pule puthi ka dei ka waitlam arliang sarti kaba ngi lah ban pyndonkam ha ka jingim jong ngi kum u briew. Ngam kwah ban kren shibun ki kyntien namar nga ngeit ba ki program jong phi ki dang bun ba phi nang pyntyllun shakhmat. Ha kawei ka kyrteng ngin kiew kyrdan ruh kham shaneng. Chairman ba pynïaid ïa ka jingthmu, nga kylli ki ong na bynta ban pynkhreh ïa ka Youth Convention kaban long ha Sohkhwai mynta u snem shuwa ban kut snem. 154 team, ka long kaba sngewsarong ba phi la ïa wan ban ai mynsiem ïa ki nongïalam jong ka parish ban sei ïa ki fund, ban sei ïa ki sap ki phong jong phi kum ki khun samla. Ngi don hangne u Bah Neversat Makdoh ba dei u paralok, ba dei ruh u Sports Secretary Central jong ka RBF jong ngi. Ngi don hangne na ka Byrnihat Circle Vice President Bah Frankie Rani, ki unit dei ruh ki don double Frankie. Unit Khlaimer dei Frankie Rani, u Rok nangta u Badeng, ngi don ruh uwei u samla ba phi la ai ka jaiñ mynta. Nga shu phai ïa khyndiat ma, uba dang shen lang shu rung ha ka RPF, u la wanrah ïa ka championship, Muay Thai National Championship ha Goa. Sngewbha Vini, shut up. Sngewbha shu mynta ka jingtrei shitom na ka bynta ka jingtylli jong phi ban wanrah ïa kane ka lympung jingïalehkai kaba itynnad tam. Shuwa ban poi ka football khyndiat samla. Lada ym don samla ha ka shnong, kumno sngew phi hoi? Maja. Kynjah. Lada ym don samla kynthei, don tang shynrang ruh ym long. Lada don shynrang kynthei ruh ym long. Lada baroh ar liang ym don ruh, jynjar. Dei ka duty jong ki khun samla ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka shnong ka thaw, ha ka imlang ka sahlang, ta ka daw ngi donkam ïa ki khun samla. Kynmaw ki khun samla, kynthei bad shynrang ki hep ki barit hapoh ka parish Byrnihat. Ym dei ka spah ka phew, ym dei ka nam bad ka burom, hynrei ka dei ka hok bad ka jingshisha kaba khraw tam ha pyrthei. Kum ki khun samla jong ka parish kiba hap hapoh ka Balang Katholik Parish Byrnihat, phi dei ban ïalam ha ka jingshisha bad ha ka hok, ym ha ka jingïalam ban wad ïa ka pisa ka pilai. Ym ban ïalam ban wad ban kwah rah bor ynda phi la rangbah. Ym dei ma phi ban pynkulmar hapoh ka shnong ka thaw ynda phi la heh la san. Ki khun samla, ka don ka lawei ki ong na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ta ka daw ngi donkam ha ka por samla, ki paralok samla ba don burom. Ka dei ka jingim jong u ne ka samla ha kaba phi hap ban ïaleh ïa ka thong jong ka jingïaleh ha man la ka khyllipmat ki wan ki jingjia. Ka don ka jingjia kaba sngewsih, phi pang haduh ba phim lah ruh ban nguid. Ka jia teng teng ki samla kim lah ban bam ja, ki reit khoh ki sngewsih. Don ki samla kiba ngap ha ki drugs, ki jingdih. Don ki samla kiba stad ha ka kot, don ki samla kiba bieit ha ka kot, ki stad ha ki business lane ha ki kam jinglehkai. Kum ki samla, phi dei ma phi ban peit na ka bynta ka jingdonkam hapoh ka parish, hapoh ka skul, hapoh ka shnong ka thaw. MeghalayaPost.news.